Katba ka election shakalok sabha kala nang jan, ka jingpen kre ki seng san perthei kala nang thnem. Ka United Democratic Party ka wei ki seng san perthei na jala ka ba he tam, kala pen kre bha ban sei ya ukertong uba khlan. Kat kum ka khubor ki patba ki kham khmi lenti ba ka UDP kan sei da ki ba thamai ki ba dang kham samla. Ki ba kham muddur ba dekren ya ki patba ki long uba Robert Jun khajarin uba dei president ka seng bhalang hanyo trap youth council bat uba Eugenson lingdo urang yele kai kencat bol uba paunam kari uba long WMLA teng namau phlang kala kan be bhala da ka UDP ka ai ticket ya Uwei na kine ha kaleng kari khasi jantia.